MeghalayaPost.news. Heprit Delaju H.Khongwar ibadai Nongrwai Gospel naga Kynhun Syrngulieh hadimala banjur ke jingstom hadu kumba artayo ai menta kasingi hagapor kumba saubuji janmit ilalet no nakani keslap prathei katkum kejinga thu jongba honest well born badai kpa jongte ke Heprit bat ke kong Emilia Khongwar ibadai kme laong banamar ke jing angnot palat jongka khon balai kai syakasnong kamiit kumta ya kamet ru on pendap bat ya ka jingle nyam khadu ha ka snong ringot kawi nagi snong ha ka thain sora on pendap ya ka jingtep don burom ha ka arp sau tarik banai risau arjar arp sau ha ka snong ringot ha ka por kumba sibeje na phaisngi kumban supentip kate ka Kynhun Syrngulieh kidei kisipara baguntop ya I menride delaju madamande damemon kibadei kebelasang banwai haduk menta kumka Kynhun penban ki arngot ki badang bot kejat ya kitei kirang dan hopo ga arsnem ka kerta par ki deiru ki khon senrang ki basong basa ha kisnong sile nongsen west Khasils district MeghalayaPost.news.